Ladadai ban san spa ni san hajar page ru kadai kamram ka suka jela ban benano ya ka Kaiphod jong expert committee hal ke Bhah Thungkam Thungjam ka jela ups dan ka new trap nas achik national movement ba lam prang karbani ong bagi pajba ki kwa pelat ban yo I kani Kaiphod nama kadai kemat ke kongsan ba hak biadai Bhah Thungkam Thungjam hak ni ke jela ula ong bakahan kan salek ajing tho ru shen siang butang ba kejelau konat kesang ma ba kasuka ka deban sai madan no ikani Kaiphod kenang ba upai ba untip kei badan hangpo jungka ya ka ba mayu I sisen po media ba u honorable chief minister kuat sang maji yong ba kamdai ka basuk na magdon du san spa page tinrei nagliang jong ka HNM ka ong ba kat ka sorkar ka basensyar ya ka state berkuai haging sia san spa page kang dai ka page ka badang rit kadai ban ladalong san hajar page su kadai ka kamram juga sorkar ka bahap pen bena pajma da san spa page su kadai ka kamram juga sorkar ka bahap pen tip no su pajma bu unsai bu sutu namar ban supen kan mau ba kane ka isu kadai ka isu ka bala slam ba haga ba presiden jong ka WBP ila song sha than tehne la thau ya ka expert committee duduk tu kopor hadu menta lami su snam tamai tingi so bon ong ba ka jing kren jong ka sarkar leng ba u CM ban borom chingi ba kamdai ka basuk tenaliang jungi kum ka HNM ni so ba ngim la ban priang kat ka sarkar karo GAU ban pen ino sa ka jaj penreu ban pen ino su pajba ya ka ba kaladat ban pet bit pet biang kham tam ba bon pajba nong snong me jokan ka jela jungi lakwa no ban yo I lakwa no ban tip syai ka stang syai ka kut kalong kumno kaman kumno namar ba kadai ka subject ka bun kam tam ha ka ne ka jak ban re jungi ka bakal nyang ka seng kan sa shim ha ka ni kisi kalong bangin hap ban Bhah sithi sha usiam ba kide belek no kham kloi khnang ba pajba un suthu bat kam khnang ba pajba jong ka jala me le un hon bat un suthu sha ban sai madan namar khnang ba pajba un shai bat karon jumut ayu ban su set sa haduli jong ka sarkar haba dap thau ya ka expert committee na du snemberim timental dai ka por ka ba ka sarkar ka habban pen bena pajba ka habban that madan no pajba nang pajba untip unsai bat unsutu kam don jumut pia thau tu committee pia thau ta ki expert committee ba pera da pisubu sa hadal haduli jong ka sarkar harai kladai ka por ba pi habban pentip nulai that madan no sya ki pajba no stong jong jala ba ki